Jisu, ïainguh ïa me. Ha kane ka step ko Trai Jisu, me da Blei jong nga. O, ngi kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong me ko Trai. Namar ka jingbha kaba me la leh ha ngi ko Trai. Namar ka jingisynei babha jong me ko Trai. Kumta ngi kyntiew sha me ïa ka jingïaroh jong ngi ko Trai. Ngi kyntiew sha me ïa ka jingïaroh jong ngi. O, jingïaroh ngi ai sha me. Jingïaroh ngi ai. Pynjam ïa ka sur ban rwai. Pynjam ïa ka sur ban rwai ïa ka jingïaroh sha U Trai. Jingïaroh ngi ai sha me. Jisu Nongpynim, me long uba dei hok. Ngi kyntiew la ka sur ban rwai. Jingïaroh ngi ai sha me. Jingïaroh ngi ai sha me. Jingïaroh ngi ai sha me. Jisu Nongpynim, me long uba dei hok. We give you the highest praise. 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 Jesus, our Savior, you're worthy of it all. We give you the high. Oh yes, Lord. We give you all praise. Hallelujah. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. Sa shisien ngin rwai, jingïaroh ngi ai sha me. Jingïaroh ngi ai sha me. Hallelujah. Jingïaroh ngi ai. Trai, ngi ai sha me ïa ka jingïaroh baroh ha kane ka step. Oh, hallelujah. Jingïaroh ngi ai sha me. Jisu Nongpynim, me long uba dei hok. Jisu, Jisu Nongpynim, me long uba dei hok. Ai ki thapti ba jam sha U Trai. U long ba dei hok, hallelujah. Oh, blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Trai Jisu, me long ba dei hok ban ïoh ka burom, Trai, nongpaidlang jong ngi ha kane ka step, hallelujah. Namar me long Blei ba khraw bor, hallelujah. To ngin ong jam, hallelujah. Ong jam, hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Kine pat ban ïaroh ïa U Trai ha kane ka step, ngin rwai lang tu Trai ba ong, me long U Blei ba khraw bor. Na shisha U Blei ba ngi shakri u long U Blei ba khraw bor. Amen. Hallelujah. Ong u phai paralok jong phi, ong U Blei ba ngi shakri u long U Blei ba khraw bor. Hallelujah. Ai ba ka pyrthei kan tip U Blei ba ngi shakri u long U Blei ba khraw bor. Amen. Hallelujah. Ngi than la ka kti mynne baroh. Praise the Lord. Hallelujah. Hey. Me long U Blei uba khraw bor, ïa me ngi rwai ïaroh man ki por, A Trai. A Trai. Naduh tang step haduh sngi kan sih, jingrwai ïaroh ïa me kin ym pep, A Trai. Ki jingïaroh kin ym pep ïa U Trai. Hallelujah. jingpynpaw jong me, Trai me long U Blei ba kawor. Hey, A Trai Blei. A Trai U Blei, katba phra kyrteng jong me halor jong ka pyrthei baroh. Ïa i jingkyrkhu Trai, ym don kum U Trai Blei jong ngi. Hey. Eng ki pynbna burom jong me, bynriew ki jong bad ki mane ïa me. Oh, A Trai, oh, me kwah ïaroh. Kyntiew kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, oh, ngi rwai, ngi pynbna ïa jingpynpaw jong me, Trai me long U Blei ba, oh, ngan rwai ïaroh, oh, ngin rwai ïaroh. Hey, kyntiew kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, oh, ngi rwai, ngi pynbna, oh, ïa jingpynpaw jong me, Trai me long U Blei ba kawor. Hallelujah. Ngi ïa thap ïa ki ktien jong ngi. Ban ïaroh ïa U Trai Blei bakhraw. Oh, yes, Lord. Oh, ngi rwai ïaroh. Oh, ngin rwai ïaroh. Kyntiew kyrteng jong me, Trai halor. Pynjam ïa ki ksuid jong phi ban rwai. Ym don ba kum ma me, oh, ngin rwai ïaroh. Kyntiew kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, oh, ngi rwai, ngi pynbna ïa jingpynpaw jong me, Trai me long U Blei ba. Sa shisien, oh, ngin rwai ïaroh, oh, ngin rwai ïaroh. Ïaroh ïa U Trai ka dohnud jong phi baroh nongshong. Kyntiew kyrteng U Trai. Oh, don ba kum ma me, oh, ngi rwai, ngi pynbna ïa jingpynpaw jong me, Trai me long U Blei bakhraw. Ïaroh, ïaroh, ïa u, bynriew baroh to ïaroh, ïaroh, ïa u, jingthaw, ïaroh, ïa u, ïaroh, ïa u, bynriew baroh to ïaroh, ïaroh, ïa u, jingthaw baroh to rwai. Oh, hallelujah. Jingthaw baroh ki rwai. Ki jingthaw jong U Blei baroh, to rwai ïaroh ïa u. Naduh ban pyrthei, ki khuid kin ïeng ban rwai, kin rwai. Naduh ki them sha ki lyngba, bad u duriaw baroh. Hey, jingthaw ka long, bynriew to ïeng ban rwai, kin rwai ïaroh, ïaroh, ïa u, bynriew baroh to ïaroh, ïaroh, ïa u, jingthaw baroh to rwai. Oh, jingthaw baroh kin rwai. Sa shisien, jingthaw baroh. Ki jingthaw jong U Blei baroh, to rwai ïaroh ïa u. Naduh ban pyrthei, ki khuid kin ïeng ban rwai, kin rwai. Naduh ki them sha ki lyngba, bad u duriaw. Trai sha me kum jingkut, u Syiem bad Trai, jingïaroh long sha me balei. Balei ba biang ka burom jingduh, ngi ai sha me bym jingkut, u Syiem bad Trai, jingïaroh long sha me balei. Balei ba biang ka burom jingduh, ngi ai sha me bym jingkut, u Syiem bad Trai, jingïaroh long sha me. Oh, ïaroh. Rajah, haleluya. Ki briew baroh ki ïaroh ïa u Trai. Oh, ïaroh, ïaroh, briew baroh to ïaroh, ïaroh, ïaroh. Oh, sa shisien ïaroh, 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 briew baroh to ïaroh, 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 ki thaw baroh to rwai. Oh, haleluya. Ki jingthaw baroh ki rwai ïaroh ïa me Trai, haleluya. Haleluya. Ai ki jingïaroh ba jam sha u Trai. Haleluya, yes, Lord. Whoa. Ïaroh ïa me Trai. Ïaroh ïa ka kyrteng jong me, A Blei jong nga. Oh, la la ba ïa ta la ba sha, la la ba ïa ta la ba sha ne. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord God Almighty. Hallelujah, Trai, hallelujah. Oh, me long U Blei bakhraw, U Blei badonbor halor baroh ko Trai. Ym don ba kum ma me Trai ha bneng, ha khyndew ko Trai. Me long ba hajrong tam ko Trai. Me long ba hajrong tam ko Trai. Me long badonbor tam ko Trai. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Oh, la la ba ïa ta la ba sha, la la ba ïa ta la ba ïa ta. Hallelujah. La la ba ku, la la ba ïa ta la ba sha. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Trai Jisu, hallelujah. Ngi ïeng kine ki step ko Trai ha ka jingdon ryngkat jong me, A Blei jong nga. Ïa ban khraw ïa ka kyrteng jong me, A Blei jong nga. Oh. Ïa la la ba ïa ta la ba ku, la la ba ïa ta la ba ïa ta. Ïa ta la ba ïa ta la ba sha. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ïa la la ba ïa ta la ba sha, la la ba ïa ta la ba ïa ta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. U Blei uba la pynbha ha u Moses. U ong, nga long uba nga long. O Blei jong u Moses. U long Blei jong nga bad jong phi. Hallelujah. U don ha bneng jong ngi ynne ka step. Oh, u la long. U long bad un ïai long. Ki bymjukut, ki bymjukut. Hallelujah. Kiwei ki blei ki long kiba ïap, ki blei kiba tang shipor. Hynrei U Blei jong ngi u long Blei ba im sha ki bymjukut, ki bymjukut. Hallelujah. Ha kane ka step nga kwah ba phin ïohi ïa ka jingkhraw jong une U Blei ba ngi shakri. Hallelujah. Oh, kumba u Nebukhadnesar u la ïohi ïa U Blei ba im, u la ong, ym don kum U Blei jong u Daniel. Oh, ai ba ngin ïohi ïa ka jingkhraw jong U Trai ha kane ka step. Hallelujah. Nga kwah ba ngin pynlut ïa ka bor jong ngi ha kane ka por ban mane ïa une U Blei bakhraw. Hallelujah. Ngi wan hangne ban mane ïa U Trai. Ngim wan hangne na ka bynta kano kano kawei pat ka daw. Ngi wan hangne ban mane ïa ka kyrteng jong U Trai. Hallelujah. Oh, wat ïa phi kiba peit lyngba kane ka online, mane ïa U Trai, U Blei bakhraw bor. Ïohi ïa ka jingkhraw jong U Trai. U long bakhraw, u long bakhraw halor ki blei baroh, ym don kum ma u. Hallelujah. Oh, ki jingeh jong ngi kim long ei ei ha khmat jong U Trai. Oh, ki jingpang jong ngi kim long ei ei ha khmat jong U Trai. U long u nongpynkhiah, u long u nongpyllait. Oh, u long u nongpyndap. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. U la long bad u long bad un ïai long sha ki bymjukut. Une u dei U Blei ba ngi shakri. U long u Alpha bad u Omega. U long ba sdang bad u long ba kut. Oh, mane ïa U Trai. Da u la long kiei kiei baroh, khlem ma u ym shym la long kiei kiei baroh. Da u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. shnong. Da u la pynlong ïa ki ki baroh. O ramayanda ramayande. Yura ramayanda ramayande. Hallelujah. You are the God. You are the King. You are the Lord. My soul will sing. You spoke the world and made the heaven. How great you are, O Lord on high. You are the Alpha, rah ki kti, mane U Trai. Hallelujah. And Omega. You are the first and the last, yesterday, today, and forever. You are the same. You never change. Une U Blei ba ngi shakri ïa lade step. Hallelujah. You are the God. You are the King. You are the Lord. My soul will sing. You spoke the word and made the heavens. How great you are, O Lord on high. You are the Alpha and Omega. You are the first and the last, yesterday, today, and forever. You are the same. You never change. Me long U Blei. Me long U Blei. Shisha Trai. Me long U Syiem. Me long U Trai, mynsiem kan wai, me pynthaki, dang ki nonor. A Trai katno, me long Trai, oh, me long Trai. rama sata raba kura laba yanda raba shanda. Ma me ïa u Alpha bad u Omega. Ma me ïa u ba sdang bad u ba kut. Ma me ïa u Jisu Khrist. Ma me ïa u Jisu Trai. Mane, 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 mane ïa u. Oh, rama sata raba kata laba ïate. Duwai ïa ka dohnud jong phi sha U Trai. Duwai ïa ka mynsiem jong phi sha U Trai. U long u Alpha bad u Omega ha ka jingim jong phi. Oh, rama ma ïate, rama sata raba ïate. Rama ma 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 ïate, rama sha rama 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 ïate. Rama sata raba kura laba ïate, raba ïate. Me long u juh Trai, me juh kylla. Mynhynne bad mynta ko Trai bad shibun shibun. Me ïaineh, me ïaineh ko Trai, haleluya. Lada ngi kylla ko Trai me, hynrei me juh kylla. Lada ngi long bym ïaineh Trai, hynrei me long ba ïaineh. Oh, rana ma sitri ïa laba ïate raba shangde. Rana ba ïate raba sangka raba ïate. Me long ba ïaineh ha ka jingim ka jong nga Trai. Me long ba ïaineh ha ka jingim jong nga Trai. Me long ba ïaineh ha ka jingim ka jong ngi Trai. Oh, you are so faithful, God. Oh, rama sata raba ïate. Rama ïate raba sangka raba ïate. Oh, rama sata raba ïate raba shangde. Hallelujah. Hallelujah. Yura laba ïate raba sha raba ïate raba kura laba ïate. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha kane ka step nga kwah ba phi ïohi ïa une U Blei. U long U Blei ba ïaineh, hallelujah. Roba sata raba kura laba ïate raba sha raba ïate. Ïohi ïa ka jingïaineh ka jong U Trai, hallelujah. Haduh katno u long ba ïaineh. Hadien ïa la ka jong ka jingim, bun sien phim shym la long kita kiba ïaineh, hynrei u long ba ïaineh, hallelujah. Bun sien phi la mut ban give up, hynrei u um shym la give up ha ka jingim ka jong phi, hallelujah. Dei ba ka jingïaineh ka jong U Trai ba la pynlah ba kin ïeng skhem, hallelujah. Oh, rala ba shanda, rala ba ïate, rala ba kura ba ïate. Lada U Trai u long bym ïaineh, ba ngi long bym ïaineh, kata ka ngin lah ïa ban nang im bad ban long kumne, hallelujah. Ka dei ka jinglong ba ïaineh ka jong U Trai ba um shym la thew ha ngi katba kum kita ka jingbymhok ka jong ngi. Um shym la thew ha ngi katba kum kita ka pop ka jong ngi, hallelujah. Oh, u ïaineh ban ïeit ïa nga ïa phi, hallelujah. Wat ha ka por ba ngim shym la ïeit ïa u, u ïaineh ban ïeit ïa ngi, hallelujah. U la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut, hallelujah. Rama sata raba ïate raba sha raba ïate. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rama sata raba ïate raba sha raba ïate. Bun sien ki briew ki sngewthait ban shakri ïa U Trai. Ki sngewngiah ban shakri ïa U Trai. Hynrei U Trai um thait kein ïa ka ban sumar ïa nga bad ïa phi. U Blei um shym la ngiah ban sumar ïa nga bad ïa phi. Hallelujah. Oh, rama sata raba ïate, une u Blei u long ba ïaineh. Hallelujah. Yesterday, today, and forever. He is the same. He never change. Hallelujah. Raba kha raba ïate. Oh, raba ïate raba sa raba ïate. Though everything change, but God never change. Oh, riana ma sa kha raba ïate. Raba sata raba ïate raba ïate. Yes, Jesus. You are the same yesterday, today. Oh, rama ïate. Rana ma sa raba ïate raba ïate. Ïa raba ïate. Hallelujah. Ngi rwai biang ïa kane ka jingrwai, tang shisien arsien. Ai shong ïa une U Blei ba ïaineh. Hallelujah, raba sa kha raba ïate. Oh, ngi rah kti shadrong. Ngi rah kti shadrong, hallelujah. Oh, da kata ka dohnud ba phi pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ïa ka jinglong ba ïaineh jong u ha ka jingim jong phi. Oh, oh. Rama ïate raba ïate. You are the Alpha and Omega. You are the first and the last. Yesterday, today, and long u Alpha bad Omega. Me long Master. Yes, Lord. Bad bakhuid, mynhynnin mynta sha bymjukut, me long u juh, mynjukut, mynhynnin mynta sha bymjukut. Me long u juh, mynjukut. Yes, God, hallelujah. Yura la bayan dara basia la bakara bayan. Sikiria la bayan dara ta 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 ta. Siria la bakura la bayan dara basara la bayan. Yara la bayan dara basara la bayan dara bayan. Trai Jisu, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa me. Pynpaw ïa ka jingsngewnguh Trai. Ïa ka jingïeit jong me Trai Jisu. Trai bunsien nga la mut ban phai dien na me Trai. Trai, ïa ka jingïeit jong me kyrpad ïa nga Trai Jisu. Bunsien Trai nga la mut ban give up Trai, ban shakri. Trai, ïa ka jinglong ba ïeit jong me kyrpad ïa nga Trai. Blei jong nga Trai Jisu. Oh, ainguh ïa me Trai, ainguh ïa me Trai Jisu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. To ngi shu ai thapti sha U Trai. U Blei ba ïeit. Long Alpha, long Omega. Hallelujah. Ba dei ïa ka burom baroh. Amen. Amen. To ngin shong ha kane ka por ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Haleluya. Khublei shibun ka Restoration Singers kiba la ïalam ïa ngi sha ka khet ka jong U Blei lem bad ka jingïaroh bad ka jingmane. Sa shisien pat ngin ai ka jingthapti ha kane ka por na ka bynta ka Restoration Singers. Te ha kane ka por ngi ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa ngi ba ngin lah ban don ha ka ïing ka jong u ha kane ka step. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit kiba don hangne hapoh ïing mane. Kumjuh ruh kito baroh kiba la join lang bad ngi lem bad ka online ban shakri ïa U Trai kane ka step. Ka long ka kabu kaba khraw ïa ngi ïa kaba ngin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai jong ki trai, U Syiem jong ki syiem bad U Blei uba hajrong tam eh. Bad ha kane ka por ngi la dep ïa ka ban ïaroh bad ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin wan sha kawei pat ka bynta bad kata ka long ngin ïa pynlut por ha kane ka por katto katne ha ka jingduwai. Kane ka dei ka por kaba ngin wan ïa ka ban pynïadait lane ban connect ïa kata ka dohnud ka jong ngi sha U Blei. Ma ngi kiba don hangne hapoh ïing mane bad ma phi baroh kiba join lang bad ngi lem bad ka online. Kane ka dei ka por ïa ngi kaba ngin wan na khmat jong U Blei. Haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei kam dei ïa ngi ba ngi long tang ki nongpeitkai. Bad ïa phi ruh kumjuh kiba join lem bad kane ka online. Haba phi peit phi sngap, phim dei satia tang ki nongsngap lane ki nongpeit. Hynrei phi don ka bynta kaba khraw ban shakri ïa U Blei. Te kumta ha kane ka step ngin wan na khmat jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong eh kaba ngin pynlong ka jingduwai ha kane ka por. Nga ngeit ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka jaka, phi don ïa la ka jong ka jong ka jingthmu ha ka dohnud jong phi. Phi don ïa la ka jong ka jong ka jingsngewkhia. Phi don ïa la ka jong ka jong ka jingdonkam. Phi wan na ka ïing ka jong U Blei. Phi wan ban ïakynduh ïa U Blei. Bad haba phi wan ïa ka ban ïakynduh ïa U Blei, phi wan ban ktah ïa U Blei, U Blei un jubab ïa ka jingdonkam jong phi. U Blei un pyndap ïa ka jingdonkam jong phi. Haba ka kynthei kaba pang mih snam 12 snem, ka don ka jingngeit, ka ong lada ngan shu ïoh ban ktah ïa ka rmeng jaiñ ka jong U Jisu, ka jingpang ka jong nga kan, ngan sa khiah na kata ka jingpang. Ka leit ban ktah ïa U Jisu da kata ka jingngeit. Bad haba ka ktah, ha ka khyllipmat ba ka ktah ïa ka rmeng jaiñ ka jong U Jisu, ka jingpang ka la sangeh noh na ka. Para bangeit, phi don ha kane ka ïing mane ha kane ka por, ka dei ka jaka kaba phi wan ïa ka ban ïakynduh bad U Blei. Bad kumta ha kane ka por theh ïa ka dohnud jong phi sha U Blei. Ngin wan ban duwai, kano kano ba phi don ha ka dohnud jong phi, duwai sha U Blei ha kane ka por. U Trai u ïohi ka dohnud jong phi, un pyndap ïa ka jingdonkam ka dohnud jong phi. Phi ruh ki paralok parajor, ki para bangeit kiba join na kane ka online, phi don kano kano ka jingïakynduh bad jingïashem ha ka jingim ka jong phi, phi don kano kano ka jingeh, phi don kano kano ka jingangnud ha ka dohnud ka jong phi, kane ka dei ka por kaba phin wan ban ktah ïa U Blei. U Blei uba ma nga bad phi ngi shakri u dei U Blei uba dap ha ki jaka baroh. U don ha kane ka ïing mane kaba ma ngi ngi shakri ïa u. U don ha kata ka kamra kaba ma phi phi don. U don ha kata ka jaka kaba ma phi phi don. Bad u lah ban ktah ïa phi ha kane ka por. Ka bynta kaba nyngkong ha kane ka por, iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngin wan ban theh ïa la ka jong ka dohnud ka jong ngi sha U Blei. Ban ktah ïa U Blei, ban ïashem, ban ïakynduh bad U Blei. Bad kaei kaba don ha ka dohnud ka jong ngi ngin wan ban kren sha U Blei ha kane ka por. Ka bynta kaba ar, ka jingduwai kaba ngin ïa pynlong ha kane ka step ka long, ngin kynmaw ïa ka ban duwai na ka bynta ki jingïalap kiba pher bapher kaba ka balang ka don. Ngi tip ba ka dei ka jingphah ka jong U Jisu ban ïalap ïa ka gospel sha ki jaitbynriew baroh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba U Blei uba ma ngi ngi shakri u dei U Blei uba mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Haba ki mynsiem ki jot, haba ki mynsiem ba kordor ki ïap, khlem da pdiang ïa U Jisu, khlem da ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, ka pynpang ïa ka dohnud U Blei, ka pynsngewsih ïa ka dohnud jong U Blei. Ngi ïohi lyngba ki jingjia kiba pher bapher, ki thma kiba jia hapoh Iran, ngi ïohi da ki hajar, ki phew hajar ki mynsiem ba kordor ki ïap ei. Ngim tip haduh katno katno ngut na pdeng jong ki ki la mad ïa ka jingpynim. Blei u tip na ka bynta jong ki, hynrei ngi ngeit, ngi sngewthuh ïa kane kawei, ka pynpang ïa ka dohnud ka jong U Blei. Haba ki hajar, haba ki spah, haba ki tylli, haba wat tang iwei i mynsiem ki leit sha kata ka jing, ki ïap khlem da pdiang ïa U Jisu, ka pynpang ïa ka dohnud ka jong U Blei. Kumta ha kane ka por, kum ka balang ngin leit ban duwai ha kane ka por na ka bynta kito ki mynsiem kiba kordor, kiba pat pdiang ïa U Jisu, ba kin mad ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Kiba don hapdeng ki thma ki ri, kiba don hapdeng ki, ha kito ki jaka, kiba don hapdeng ki jingïaleh, ngin duwai ba U Blei un pynim ïa ki mynsiem kiba kordor, kin ym ïap lehnohei. Kata ka dei ka jingduwai kaba ngin duwai ha kane ka por. Ngin duwai ruh ha kane ka por na ka bynta ki jingïalap kiba pher bapher kiba ka balang ka don. Kum ka jingsngewkhia bad ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingïalap ïa ka gospel, ngi ïohi ba ka balang khlem da shongthait ka ïaleh kumno ban pynbeit ïa ka jingïalap ha ki jaka kiba pher bapher. Mynta ka taïew 23 haduh 25 tarik ngin don ka jingïalap hangtei hapoh Lympung Shyrngan. Ngin duwai ba U Blei un wan ban jngoh ban pynim ïa ki mynsiem ba kordor kiba don ha kato ka jaka. Mynta, kum ka balang ngi la trei ha kito ki jaka, ki nongsharai ki leit man ka por ban ai ka jinghikai. Bad kumjuh ruh kane ka jingïalap kaban pynlong, ngi ngeit skhem ba U Blei un wan ban jngoh ha ka rukom kaba phylla ban wanrah ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong u. Ka balang nangne napoh Shillong ka la pynbeit ruh ba ha kine ki tarik, naduh ka 31 tarik jong u bnai January, ngin don ïa ka jingïalap ha kine ki thaiñ kiba pher bapher jong kane ka dong Polo Hills ka jong ngi. Ha ka 31 tarik jong u January ngin don ka jingïalap hapoh Mawroh. Ha ka 1 tarik u February ngin don ka jingïalap hapoh Kopling Club hangtei. Nangta ha ka 6 tarik u February ngin don hapoh Ladshyiap. Ha ka 7 tarik u February ngin don ka jingïalap hapoh Kopling biang. Bad ha ka 17 tarik pat ngin don ka jingïalap hapoh Jongksha. Kine ki dei ki program jong ka jingïalap ba ka Balang Shillong ka la pynbeit ha kine ki artylli ki bnai, January bad u February. Ngin kynmaw ruh ban duwai na bynta ki shakri ki jong U Trai, na bynta i Apostol i Deacon Victor ki don ha ka mission tour ka jong ki. Ngin duwai ruh na bynta i Evangelist P.K. Khongsnir i don ha ka jingleit jong i ban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei shapoh Garo Hills. Ki shakri ki jong U Blei ki leit khlem shongthait ban ïalap ïa ka gospel. Ma nga bad ma phi ki bangeit kiba don ha kane ka jaka, ngi don nangne, hynrei ngin ym shongthait ban ïasnoh kti lang bad ka balang ban duwai na bynta kine ki jingïalap kiba pher bapher, ban duwai na bynta ki shakri ki jong U Blei, ba U Trai un trei lyngba jong ki, un pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Te to ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Haleluya. A Blei, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ngi ainguh ïa me ko Trai baieit na ka bynta kane ka step ko Trai, kaba ngi ïoh ban wan ha khmat jong me, U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai. Me long U Blei uba la pynim ïa ngi, me long U Blei uba la pynkhiah ïa ngi, me long U Blei ko Trai uba la pyllait luid ïa ngi, me long U Blei ko Trai Jisu, me U Trai jong kiei kiei ko Trai. Me ïohi ka dohnud ka jong ngi, ïa ngi kiba don hangne hapoh ïing mane ha kane ka por ko Trai Blei. Kumjuh ruh ko Trai kito kiba join lyngba kane ka online ha kane ka por ban ïa shakri lang bad me ko Trai Blei. Me ïohi ïa ka dohnud, me ïohi ïa ka jingmut jingpyrkhat, me ïohi ïa ka jingkit kaba khia kaba don ha ki ko Trai Blei. Bad me long U Blei ko Trai Jisu, me ba dap ha ki jaka baroh. Me don ha kane ka jaka kaba ma ngi ngi don. Me don ha kane ka jaka ko Trai, kaba iwei pa iwei ko Trai ki ïa join lang, ki ïa snoh kti lang ban shakri ïa ngi. Kumta ha kane ka por ko Trai Blei, nga duwai ko Trai Blei, bad ngi duwai sha me ko Trai Blei. Wan ban ktah ïa ka dohnud ka jong iwei pa iwei ko Trai, kiba khot ïa ka kyrteng jong me ha kane ka por ko Trai. Ban pyndap ïa ka jingdonkam ka dohnud ka jong ki. Don na pdeng jong ki kiba don na pdeng ka jingeh jong ka jingim. Don na pdeng jong ki kiba don na pdeng ka jingpang ka jingshitom. shitom, don na pdeng jong ki kiba don na pdeng ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. A Blei, to ktah ma me, to pyndap ma me ka jingdonkam ka dohnud ka jong ki, ko Trai beit A Blei. Ha me ka don ka jingkyrmen, ha me ka don ka jubab, ko Trai. Ha me ka don ka jingpynim bad ka jingpynkhiah bad ki kam bah, ko Trai. Kane ka dei ka step kaba ki wan ban ïakynduh bad me. Kumta Trai, ba ngi kynmaw ïa ka jingktah bad ka jingpyllait kaba na me, ko Trai. Haleluya, Jisu beit, haleluya. Oh, ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me bad ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Trai beit, shimti u paidlang jong me ba don ha kane ka jaka, ko Trai. Pyndap ïa ka jingdonkam ka dohnud jong ki. Ktah ma me ïa ki ha kane ka por, ko Trai. Ngi aiti ïa ki, ko Trai beit, na ki kti ki jong me kein, ko Trai. Ngi wan ruh ha kane ka por ban pynlong ka jingduwai na ka bynta ki mynsiem ba kordor, ko Trai beit A Blei, kiba don, ko Trai beit A Blei, ha ka pdeng ka jingdum jong ka jingim, kiba pat ïoh mad ïa me kum la ïong U Trai bad Nongpynim. Haleluya, Trai Jisu beit, ktah ïa ka dohnud ka jong ki, ko Trai. Ktah ïa ka dohnud ka jong ki. Ktah ïa ka dohnud ka jong ki, ko Trai. Me long U Blei ba mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Nga duwai na ka bynta kino ki mynsiem kiba kordor, ko Trai, kiba don na pdeng ki ri kiba eh ki jingïaleh thma, ki jingïaleh, ko Trai beit A Blei. A Trai, to isynei ïa ki, ko Trai, ba kin mad ïa ka jingpynim ka jong me, kin ym ïap khlem ka jingpynim ka jong me. Kynmaw na ka bynta ki jingïalap kiba pher bapher kiba ma ngi ruh ka balang ngi don, ko Trai. Haleluya, Jisu beit, ka dei ka jingphah ka jong me, ko Trai, ban ïalap ïa ka gospel shaduh kaba kut jong ka pyrthei, ko Trai. Kumta nga duwai, ko Trai, kane ka por, ko Trai beit A Blei, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me kein, ko Trai beit A Blei, ki program jong ka jingïalap kiba pher bapher kiba ngi don kum ka balang, ko Trai beit A Blei. Kynmaw na ka bynta ka jingïalap, ko Trai, kaba ngi don 23 haduh 25 tarik hapoh Lympung Shyrngan. Don ryngkat ma me, ko Trai beit A Blei, wan jngoh ma me, pynim ma me, Trai, ki mynsiem ba kordor kiba don ha kato ka jaka. Kynmaw na ka bynta ki shakri jong me, Apostle Kongkram, Deacon Victor, kiba don ha ka mission trip ka jong ki, don ryngkat bad ki. Kynmaw na ka bynta Evangelist P.K. Khongsdei, ko Trai, don ryngkat bad i, pynshit bor, pyndonkam ïa i bad baroh, ko Trai, ki jingïalap gospel jong ka balang. Kine ki jingïalap kiba pher bapher kiba ngi la pynbeit ha bnai January, February, don ryngkat ma me, wan ban jngoh ma me, ko Trai, da u Mynsiem Bakhuid jong me. A Trai Jisu beit, ngi aiti ïa ki kti ki jong me kein, ko Trai beit A Blei. Ngi duwai ka jingtrei ka jong me, pynim ïa ki mynsiem kiba kordor, ko Trai. Haleluya, Jisu, haleluya. Oh, ngi ainguh ïa me, ko Trai Jisu beit jong nga. A Blei, me long U Blei ba la phah ban ïalap ïa ka gospel, ko Trai. Me la kular ruh ban don ryngkat haduh kaba wai noh, ko Trai. Shisha me don ryngkat, ko Trai beit A Blei. Trai, kan long ka jingpynim ïa ki mynsiem kiba kordor, ka jingot ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong me. Ngi aiti ïa ki kti ki jong me, ko Trai, haleluya. Haleluya, Jisu, haleluya. Oh, ngi ainguh ïa me kein, ko Trai Jisu beit jong nga. Me long U Blei, ko Trai, ba jubab ïa ki jingduwai ki jong ngi. Me long U Blei ba pynim, U Blei ba pynkhiah, U Blei ban pyllait luid. Shisha, ko Trai beit, na ka bynta kine ki jingïalap kiba pher bapher, ko Trai beit A Blei, men wan ban jngoh bad ban trei ka rukom kaba phylla, ko Trai beit A Blei. Ha ki kti ki jong me ngi aiti, ko Trai beit A Blei. Men don ryngkat ma me, men trei ryngkat ma me kein, ko Trai. Ka burom ngi ai sha me, ko Trai. Ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Haleluya. Ha kane ka por ngin poi noh sha kawei pat ka bynta bad kata ka long ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngan aiti noh ïa kane ka por sha shakri jong U Trai Eldad Elnathan ban ai ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Ïoh lehse don mano mano napdeng jong ngi ha kane ka por kaba phi kwah ban ai ïa ka jingphla shim mynsiem, ka testimony, nga kwah ban ïohi ki kti ki jong phi. Lada don mano mano phi lah ban rah ïa ki kti jong phi. Te lada ym don ha kane ka por ngin ïa wan noh sha kawei pat ka bynta ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Katno ngut napdeng jong phi phi sliang phi thrang ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei? Baroh ngi thrang ïa ka ktien jong U Blei. Ong ka Baibl, suk kita kiba thrang bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Ha kane ka step yn pyndap ïa phi da ka jingkyrkhu jong U Trai. Ngin pdiang sngewbha ïa u shakri jong U Trai kane ka por. Ngin thap ïa ki kti ki jong ngi ban pdiang sngewbha ïa u shakri jong U Trai bad ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin plie ruh ïa ka dohnud ka jong ngi ha kane ka por na ka ktien jong U Blei. Nga aiti noh ïa kane ka por shakri jong U Trai Eldad Elnathan na ka ktien jong U Blei. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka step ïa kaba U Blei u la pynlah ïa ngi uwei pa uwei ba ngin wan ha ka ïing ka jong U Trai ïa kaban shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Nga ai khublei ruh ïa i shakri jong U Trai, Bible teacher Mrs B Khongkrom, i Apostle R Khongkrom, kiba long ki nongïalam jong ngi kiba la hikai shibun ha kaba ïadei bad ka jingsan ha kaba kynja mynsiem ïa nga shimet, nga ngeit ïa kiba bun ruh na pdeng jong phi. Bad nga ai khublei ïa ki shakri jong U Trai kiba don lang hangne, ki deacon, ki deaconess jong ka balang, bad ïa baroh ki longkmie, ki longkpa, ki para bangeit, bad kumjuh kito kiba ïa snoh kti lang bad ngi lyngba ka online. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ha kane ka por ngin leit ban phai noh bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Katba ngi dang don ha ka por jong ka jingïaroh bad ka jingmane, katba ngi dang rwai ïa kato ka jingrwai Me Long U Blei Bakhraw Bor, la rah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga ban ïohi ïa kata ka jingkhraw haduh katno ba U Blei jong ngi u long U Blei bakhraw. Haleluya. Ka wan ha ka jingmut jong nga ban ong ba ka jinglum lang jong ngi kum ka balang ban wan ban ïaseng lang kumne kam dei tang kata ka gathering lane kam dei tang ka jingïalum lang kumba long kiwei pat ki meeting, kiwei pat ki conference, hynrei ka dei ka jingwan lang jong ngi ban mane ban ïaroh ïa U Blei uba khraw. Haleluya. U Blei uba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew ngim lah ban shemphang lut ïa kaei kaba u long bad ïa kaei kaba u la leh. Lada ngin pyrkhat ïa ki kambah kiba bun ha ka Baibl kiba U Jisu u la leh, bad ki kambah kiba U Blei u la leh ha ka Testament kaba rim, kiba bun ïa ki kambah, lah ban ong baroh na ki kambah, ki briew kim pat shym la lah ban ïoh jingmap kumno kine ki kambah ki lah ban long. Namar ka jingmut jong ngi u briew ngim lah ban kot sha kata ka jingkhraw ka jong U Blei. Na kata ka daw ka Baibl ka ong ba ngi ngi long tang kita ki pui pui ha khmat jong U Blei. Te ha kane ka khyllipmat jong kane ka por nga kwah ba phin phai bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 17. Kitab jong u Jeremiah ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 17. Ki ktien kiba ong kumne. Na ka dkhot kaba 16 ka lain kaba khatduh ngan pule, ka ong kumne. Nga la duwai ha U Trai, nga da ong, A Trai U Blei, ha khmih me la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew da ka bor bah jong me, bad da ka ksangti ba la kner jong me, ym don ei ei ka bym lah bad me. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat jong kane ka step. Ka topic kata ka long, hato don ei ei ka bym lah bad U Blei. To ngin ïa ong lang, hato don ei ei ka bym lah bad U Blei. To ngin ïa ong biang da ka dohnud baroh bad da ka jingngeit, da kata ka dohnud ban pynkhraw ïa U Trai, ban ong biang, hato don ei ei ka bym lah bad U Blei. Para bangeit ba ïeit, ïoh lehse don napdeng jong ngi, ki paralok ruh kiba peit lyngba ka social media, don lehse napdeng jong ngi. Ngi don napdeng jong ka kutlad jong ka jingim. Ka jingeh kaba syrtap ïa ka jingim jong ngi. Lehse da ka jong ka bor ka buit ngi la pyrshang lut katba lah. Hynrei ngi lehse ngi la poi ha uta u pud ba ngi ong ka bor jong nga ka la kut. Ngam lah shuh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ai ka khubor jong ka jingkyrmen ha kane ka step, kata ka long ba ym don kano kano ka bym lah bad U Blei jong ngi. Haleluya. Kane ka bynta kaba nga la pule ha kane ka step, ka dei ka jingduwai jong u Jeremiah. Kaei, balei ba u Jeremiah u duwai ïa kane ka jingduwai, lane kaei kaba pynlong ïa u Jeremiah ba un duwai kumne? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada phin pule naduh ka dkhot kaba nyngkong jong ka lynnong kaba 32, phin sa shem hangto ba u Jeremiah u wan ban ïathuh lypa sha u syiem Sedekiah Bad haba wan ban ïathuhlypa une u syiem Sedekiah u ong, ko syiem, ïa kane ka ri Israel yn shah ring mraw noh ha ka ri Babilon. Bad une u syiem jong ka Judah, nga mut ban ong, une u syiem jong ka Judah, u syiem Sedekiah, kaei kaba u leh ka long ba u la bitar pyrshah ïa u Jeremiah. Namar kata ka jingïathuhlypa. Hooid, nga ngeit wat u Jeremiah ruh um kwah ba kan long, ba kan jia kumta ïa u paidlang jong U Blei. Ba yn shah ring mraw noh ha u syiem Nebukhadnessar, uba long u syiem jong ka Babilon. Hynrei u Jeremiah kum u briew jong U Blei u hap ban ïathuh bad u hap ban kren ïa ka jingshisha kaei kaban sa jia ïa u paidlang jong U Trai. U Sedekiah pat u syiem jong ka Judah u la bitar pyrshah ïa u Jeremiah bad u la set along ïa u. Ynda ba u set along ïa u ha ka phyllaw jong ka karot, ong ka Baibl. Bad nangta na ka phyllaw jong ka karot, U Blei u la kren ha u khun jong u kñi jong u Jeremiah, u Hanamel. U ong ïa u Hanamel, khie leit tyrwa die ïa kawei ka lyngkha ha u Jeremiah. Ba u Hanamel u kohnguh ïa ka sur ka jong U Trai, u leit tyrwa. U Jeremiah u dang don ha ka jingset along. U hap ban thied ïa kata ka lyngkha kaba dei ha ka ri Benjamin, ka lyngkha Anathot, ha ka Baibl ka ong. U hap ban thied. Ha ka jingpyrkhat briew ka long ka bym lah long ban thied ïa ka lyngkha. Bad u Jeremiah ba u hi u ïathuhlypa u ong ba kane ka ri Judah yn sa hap noh ha ka kti jong ki nongshun. Kumno ngin leit thied ïa ka lyngkha kaba ngin ym bat ha ka kti jong ngi? Ka jaka kaban sa hap shen noh ha ka kti ki nongshun. Hynrei u Jeremiah u thied ïa ka. Namar u tip ba kata ka dei ka sign na U Blei, ba ka jutang kaba U Blei u ïateh ban ong ngan ym pat ïehnoh ïa u paidlang jong nga. Haleluya. Te na kata ka daw u Jeremiah, na kata ka phyllaw, ka karot, haba u la shah set along hangta, shah set byndi, u wan ban duwai, u ong, A Trai U Blei ha khmih, me U Blei ba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Da ka bor jong me bad da ka ksangti ba la kner jong me, u ong, ym don ei ei ka bym lah bad me. Phi, u Jeremiah u sngewthuh, hooid kane ka jaka kaba u thied mynta u la dep sign ki kot, kan sa long ha ka kti jong u syiem Nebukhadnessar. Hynrei u tip pat U Blei u long U Blei ba bat ki kular. Ngan thied, ngan sa ïoh pat, U Blei un sa ai pat ïa nga na ki kti jong ki nongshun. Phi tip ka haduh kata ka jinglah ka jong u Jeremiah ban ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ïa kata ka jingdonbor ka jong U Trai uba U Blei jong ngi. Peit ïa ka dkhot kaba 27 pat, kumno U Blei u kren pat ha u Jeremiah ban jubab ïa kata ka jingduwai ka jong u Jeremiah. Ynda kumta la wan ka ktien U Trai ha u Jeremiah, ka da ong, ha khmih nga long U Trai U Blei ka doh baroh. Don ka bym lah bad nga? U Blei u ong, don ka bym lah bad nga? Ka jubab ka long em, ym don ka bym lah bad U Blei. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ïoh lehse ka jingim jong phi ka la don ha ka kti jong u nongshun. Lehse phi ïohi ïa ka ïing ka sem la don ha ka kti ki nongshun. Ki dkhot jong ka ïing ka sem la don ha ka kti ki nongshun. O, ym don jingkyrmen shuh. Kumno ngan lah ban knieh biang ïa kata kaei kaba nga don ha ka kti jong ki nongshun? Hynrei kynmaw, ym don ka bym lah bad U Blei jong ngi. Ym don ka bym lah bad U Blei jong ngi. Ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, lada phin pule, phin sa pule hi ïa ka kitab Jeremiah ka lynnong ba 33, hangto ka ïathuh ba U Trai u pynïoh pat shisha ïa ka jingsuk ha Jerusalem. Ka wan pat shisha ka jingsuk ha Jerusalem. U Blei u restore pat, hooid ka judgment ka jong U Blei ïa ka ri Judah, ïa u syiem Judah bad ïa u paidlang jong U Trai, ka daw ka long ba bun sien ki phai dien na U Blei, bun sien ki leh pop pyrshah ïa U Blei. Hynrei U Blei u long U Blei uba kloi ban pynthymmai pat ïa ka jutang ka jong u lada ki briew jong u ki wan ban phai biang sha u. Kata ka dei ka jingshisha jong U Blei uba ngi shakri. Te halor jong kane ka bynta kaba ngi don ban ïa peit, hato don ei ei ka bym lah bad U Blei? Ngin ïa peit katto katne ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei ba ym don ka bym lah bad U Blei jong ngi. Hooid, ngam lah ban leit lut sha baroh ki kam ba ha ka Testament kaba rim, ha ka Testament kaba thymmai, lehse kan ym don kata ka por kaba bun ïa ngi ban kren lut ïa ki kam ba, lehse lada ngi kren da ki taïew da ki bnai ngin ym lah ban kren lut ïa ki kam ba kiba la leh. Hynrei ngan shim katto katne ba ngin peit ïa ki katto katne ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei ba ym don ka bym lah bad U Blei jong ngi. Ka bynta kaba nyngkong, kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ki kam ba. To ngin ïa ong lang, kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ïa ki kam ba. Katno ngut na pdeng jong phi phi ngeit ïa kane? Rah ki kti da ka jingngeit ban ong nga ngeit ba kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ki kam ba. Haleluya. Ki kam ba ki dei kita ki jingleh ki jong U Blei kiba ki stad science kim nym lah ban ai jubab bad ban batai. Kata ka bor tithuh jong ka pyrthei kan ym lah ban batai kumno ka long, kumno ka jia. Ba kita ki dei ki kam ba kiba ngin leit ban peit ha kane ka khyllipmat katto katne ki bynta ba kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ki kam ba. To ngin phai bad nga sha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 18, ka dkhot, katto katne ki dkhot na kane ka lynnong kaba 18. Lehse ngan ym pule, hynrei lada phi kwah ban pule ha ka jingpule Baibl jong phi, phi lah ban thoh naduh ka dkhot ba 9 haduh 14. Hynrei ngin ïa pule tang katto katne ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei halor jong kane ka bynta na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 18. Ha ka dkhot kaba 14 nga kwah ban shim ïa ka dkhot, ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 14. Don kaei kaei ruh ïa kaba um lah U Trai? Ha kata ka ïa ba la buh ngan wan phai pat kein sha me, hamar kaba ka aïom ka jingim, te ka Sara kan ïoh khun. Ki don ki lai ngut ki rangbah kiba wan ban mih paw mynba u Abraham u dang shong ha ka jingkhang, ha ka ïing trep jong u. Katba u Abraham u dang shong, wan lai ngut kita ki rangbah kiba dei ki angel ki jong U Trai ban kren bad ban pynkynmaw ha u Abraham ïa ki kular ki jong U Blei. Bad ban ong ba ka Sara kan sa pun khun. Hooid, haba ngi pule ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 16. Lehse ngin phai tang katu ka dkhot khyndiat, Genesis ka lynnong ba 17, dkhot ba 16. Ka ong kumne, ngan kyrkhu ïa ka ruh, ngan ai ha me ïa u khun na ka. Hooid keiñ ngan kyrkhu ïa ka, bad kan man long ka kmie ki jaitbynriew, bad ki syiem ki paidlang bynriew kin mih na ka. Dkhot ba 17, ynda kumta u Abraham u la nguh ngon naduh haduh ka khyndew, bad u la rkhie, u da ong, ha la ka dohnud shisha yn sa kha ïa u khun ïa u briew ba la 100 snem ka rta, bad ka Sara shisha kan sa ïoh kha haba ka la long kaba 90 snem ka rta. Ka don ka kular na U Blei, kane ka dkhot kaba ngi la pule ba U Blei u sa ai khun ïa u Abraham bad ka Sara. U Abraham la don 100 snem ka rta, ka Sara ka la don 90 snem ka rta. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba katkum kita ki aïom jong ka kynthei, ka long impossible. Ym lah shuh ban kha. Katkum ka aïom jong ka kynthei ka la kut. Ym don lad shuh ba yn nang kha khun. Bad u Abraham ruh u tip ïa kata. U buh ïa ka jingkylli, hato nga uba la 100 snem, ka tnga jong nga kaba la 90 snem, hato dang mih kita ki syiem na ka syngkai jong ka, dang mih uta u paidlang? Hato ka dang lah ban long kata ka kmie jong ka jaitbynriew? Kum u briew u buh shibun ki jingartatien. Hynrei ha ka dkhot kaba khat, ha lynnong ba 18, U Blei u u wan ban pynkynmaw biang ïa u Abraham. U wan ban recall biang ïa u Abraham. U wan ban remind biang ïa u Abraham ïa kata ka kular ka jong u. Lyngba kita ki lai ngut ki rangbah ki wan ban buh ïa ka jingkylli ban ong, don kaei kaei kaba U Trai um lah? To ngin ïa ong lang haleluya. Phi i, kane ka dkhot ka pyni ïa ngi ba ym don kano kano kaba ym lah U Blei. Hooid, ngi tip ka Sara ka rkhie ïa kata, u Abraham ngi la dep ban pule u rkhie ïa kata. Kum ki briew ka long impossible, kaba ym lah shuh ban long, ka aïom ka la kut. Hynrei U Blei u leh ïa kiei kiei kiba u briew um lah shuh ban leh. Kata ka dei kaba ngi sa ong ba U Blei jong ngi u long U Blei bakhraw. Haleluya. Ba ym don kaba ym lah bad U Blei. Haleluya. Ngi ïohi shisha U Blei u kyrkhu ïa ka Sara bad u Abraham da u khun jong ka jingkular uba long u Isak. Ngin ïa peit sa kawei pat ka jingshisha na ka jingim jong ka Mary. Na ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 34. Ki ïasyriem ki jingkylli kiba la kylli sha ka Sara, sha u Abraham, bad la kylli ruh sha ka Mary, kaba long ka kmie ka jong u Jisu. Lukas ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 34. Lukas ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 34. Kine ki dei ki story kiba long familiar ïa ngi, kiba ngi la tip bha ïa kine ki story, hynrei ngan pynkynmaw ba ngin remind biang ïa lade ba ym don kaba ym lah bad U Blei. Lukas ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 34 ka ong kumne: Te ka Mary ka la ong ha uta u angel, kumno kane kan long, haba ngam pat ithuh ïa u briew? Kumno kane kan long? Ha ka Mary ka long impossible. Ba nga ngam pat shym la teh, nga dang shu ïa teh ktien, ngam pat shym la ithuh ïa u Joseph. Katkum ka aiñ jong ki briew, lada ka kynthei kam pat shym la don ïa kata ka jingïaithuh bad la u jong u tnga, ym pat lah ban kha khun lane ban pun khun. Hynrei ka wan ka khubor na U Blei ban ong, "Hei Mary, phan sa pun khun." Bad yn sa khot ïa ka kyrteng jong u, u Immanuel, u nongpynim jong ka pyrthei, U Blei lem bad ngi. Ka Mary ka buh ïa ka jingkylli, kumno kane kan long? Kumno kane kan long? Ha ka dkhot ba 37 ka ong, naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Ha ka Baibl Khasi ka ong, naba kawei ruh na ka ktien U Blei kan ym long khlem ka bor. Hynrei ha ka NKJV lane KJV, phi lah ban peit ïa kito ki version, ka ong kumne: "For with God nothing will be impossible." Hallelujah. With God, bad U Blei ym don kano kano kaba ym lah. To ngin ïa ong lang hallelujah. Para bangeit ba ïeit, ha ki briew shibun ka jingbymlah. Ha ki briew ka long impossible suda. Ha ki briew ym don ka lad, la kut lut ki lad, kut lut ki lynti. Hynrei kynmaw ba ngi shakri U Blei ba im, U Blei ba don ka bor. Kiei kiei kiba u shu kren ki la long. Hallelujah. Shu kren ïa ka jingshai ba kan wan, ka jingshai ka wan. Shu kren ïa ki dohkha duriaw, dohkha ki mih. Lada shu kren, U Blei u shu kren ïa ki lum ki wah, ki dieng ki siej, la shu long. Une kein u long U Blei uba khraw. Nga kwah ba ngin ïohi lang ïa ka jingkhraw ka jong U Blei jong ngi. To ngin ïa ong lang hallelujah. Ka bynta kaba ar. Namar kin sa shibit ngan sa phai biang sha u Abraham, ngan sa phai biang sha ka Mary, hynrei to ngin poi sha ka point kaba ar. Kam long kaba eh ïa U Blei ban pynim. Kam long kaba eh ïa U Blei ban pynim. Bynta kaba nyngkong, kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ïa ki kam bah. Kynmaw haba phi don hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim, ki doktor ki la diagnose da kawei ka report kaba ym sngewtynnat, ka report kaba duh jingkyrmen, hynrei kynmaw, kam long kaba eh ïa U Blei ban leh ïa ki kam bah. Bad mynta ngin peit kam long kaba eh ïa U Blei ban pyniap. Kaba ïadei bad kane ka bynta, haba nga ong ban pynim nga mut eh ban kren ïa kata ka eternal life, unending life, lane kata ka jingim ka bym kut shuh, ka jingim ba bym ju kut. To ngin ïa phai bad nga Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 23. 23 ngin ïa pule ter ter ïa kato ka bynta. Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 19. Dkhot ba 23 ka ong kumne, U Jisu u la ong ha ki synran jong u, shisha nga ong ha phi, ba ka da eh noh ïa u riewspah ban bsut hapoh ka hima ki bneng, pat ruh nga ong ha phi, ka kham jem ïa ka ut ban bsut lyngba ki thliew thyrnia, ban ïa u riewspah ban bsut hapoh ka hima U Blei. Hynrei haba ki synran jong u ki la ïohsngew ïa kata, ki la sngew kyndit eh kret. Ki la ong, haba kumta uei uba lah ban lait im? Uei uba lah ban lait im? U Jisu haba u la khmih ïa ki u la ong ha ki, da ki briew kata ka bym lah. Hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. To ngin ïa ong lang haleluya. Kane ka dei ka jingjia haba U Jisu, haba u samla ba riewspah u la wan ban mareh bran bran sha U Jisu ban kylli kumno nga lah ban leh lane ban ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Une u samla ba riewspah u la wan ban kylli na U Jisu ïa kata ka jingkylli. Jingkylli kaba sngewtynnat, lehse ñiar na ki briew kine ki sngi kin wan ban kylli kane ka jingkylli. Kumno ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Une u samla ba riewspah u la ïoh ïa ka jubab na U Jisu. Kiba long basic, men ym pynïap, men ym klim, men ym tuh, men ym sakhi lamler, burom ïa la u kpa jong me, ïa la ka kmie jong me. Bad lehse me lah ban kham pyni shuh shuh, pynïar shuh shuh ïa kata ka jinglah ban leh bha jong me, wat ïa kine ki paramarjan jong me. Bad u samla ba riewspah u ong, Trai, kita nga la dep ban leh naduh ba dang miet. U dei shisha u briew ba lah ban, lehse la pynheh pynsah na kata ka longïing kaba buh beit shisha ïa ki hukum ki jong u Moses. Ka longïing longsem kaba hikai bha ïa ka jinglong discipline, ïa ka jingburom ïa kiwei, ka jinglong honest ïa ka hukum bad ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei U Jisu u ong ïa u, sa kawei me dang duna. Nga ngeit ba kan don ka jingkyndit thret ïa u samla ba riewspah ha kata ka por. Namar u wan ryngkat bad kata ka expectation ba U Jisu un ïaroh ïa u. Ba la don ha kata ka longïing, lane la pynheh pynsan ïa u ha kata ka jingim kaba u isih ïa ka pop. Um ju klim, um ju awria, um ju tuh, um ju pynïap. Wat ïa ki paramarjan u leh bha na kawei ka por sha kawei ka por. U la expect ba U Jisu un ïaroh ïa u. Hooid, ka don ka version kaba ong U Jisu u la ïaroh ïa u, hynrei U Jisu u ong sa kawei pat me dang duna. Kaei kaba pynlong ïa u ba un dang duna? Ka daw ka long ngi sngewthuh ïa kane ba U Jisu u khot ïa u. U ong, die noh ïa ka spah jong me bad bud ïa nga. Kaei kaba U Trai u kwah eh ka long ba ngin bud ïa U Trai. Haleluya. Namar ba ka lynti jong ngi, ong u Solomon, ka imat beit ha ki khmat jong ngi. Hynrei kaba kut jong ka ka long ka jingïap. Na kata ka daw ngi donkam ban bud ïa U Jisu. Haleluya. Namar lada ngi ïaid hi ïa ka lynti, ïa ka jingsngewthuh jong ngi, ban ong ngan leh hi, lane da la ka jong ka bor ngan leh katba lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Sngew kumba dei eh, hynrei kaba kut jong ka ka dei tang ka jingjot. Ngi donkam ban wan sha U Jisu ban ong, Trai, namar me me long ka lynti, shah ïa nga ba ngan bud. Namar ym don da kawei pat ka lynti sha ka hima ki bneng lane sha ka jingim bymjukut, hynrei dei tang U Jisu. Bad namar ba u samla ba riewspah um shym la bud ïa U Trai, um ïoh ïa ka jingim bymjukut. Balei ba nga ong kam long kaba eh ïa U Blei ban pynim ïa ki? Ka daw ka long ba u hi u la long ka lynti. Haleluya. Kam long kaba eh ïa u ban pynim. Kam long kaba eh ïa u Jisu ban pynim, kaba donkam eh ka long ba ngin wan sha U Trai da ka dohnud baroh ban ong, Trai, katto ngan sangeh noh ban shaniah ha la ka jong ka bor ban ïoh ïa ka jingpynim. Katto ngan sangeh noh ban pyrshang ban leh bha da la ka jong ka jingleh jong nga ban ïoh ïa ka jingpynim. Namar baroh ki jingleh jong nga ki fall short ïa kata ka burom ka jong U Blei. Na kata ka daw u Jisu u ong, bud ïa. Para bangeit ba ïeit, ïoh lehse don na pdeng jong ngi, ngi la pyrshang ban ïoh ïa kane ka jingim bymjukut da la ka jong ka bor. Ngi la pyrshang ban ïeh ïa ka jingmlien basniew, ngi la pyrshang ban ïeh ïa ka pop, ngi la pyrshang ban kiar na ki paralok kiba ju ïalam ïa ngi sha kaba sniew. Hynrei na ka por sha ka por ngi ngop biang, ngi tlot, ngi kyllon. Ka daw ka long ba phi pyrshang da la ka jong ka bor. Ka jingkhot ka long, balei ba phim shu wan sha u Jisu ban ong, Trai, nga shu surrender ïa la ka jong ka jingim. Nga shu surrender noh ha me. Bad haba don kata ka jingsurrender ha khmat jong U Blei ban aiti lut, U Blei u lah ban pynim. Ym don mano mano, ym don dohnud maw kaba U Blei un ym lah ban pynpra ïa kata lada kin wan shisha naduh ka dohnud baroh ban bud ïa u Jisu. Haleluya. Lehse phi la don kiba ïing ba sem, kiba phi la sneng na ka por sha ka por, phi kyntu na ka por sha ka por, teng teng phi bitar ruh ïa ki ba phi sneng, teng teng phi pyni da kita ki ktien kiba khor, hynrei kam don ka jingkylla. Pyni da ka ktien ba jem, ym don ka jingkylla. Ka daw ka long ba ngi pyrshang ban leh da ka jong ka bor. Hynrei ym don ka bym lah U Blei lada phi aiti ha ki kti ki jong U Blei. Haleluya. To ngin ïa ong lang haleluya. Phi kynmaw ne em ïa u Saul jong ka Tarsus? U Saul jong ka Tarsus u dei u nongpynshitom beiñ ïa ki Khristan. U dei u nongshun jong ka balang. U dei u briew uba da don ïa kata ka intention ha u ba un mih na ïing ban pynjot ïa ka met ka jong u Khrist, ban pynshitom beiñ ïa kita ki bangeit kiba dang rah kti ban ïaroh ïa U Trai, kiba dang bat ïa ka Baibl ha kti ban pule, kiba dang dem khohsiew ban duwai. Une u Saul jong ka Tarsus, ka jinglong bymman jong u ka long ba u leit ban pynshitom beiñ ïa ki briew ki bym don daw ei ei bad u. Bad u Saul jong ka Tarsus, katba u dang don ha ka lynti ha Damaskos ban shu pynkynmaw lang ïa ngi, ka wan ka ktien na U Blei ban ong, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Dei kata ka khyllipmat kaba U Blei u ktah ïa u Saul jong ka Tarsus, u briew uba runar, u briew uba la don bynta ban lynthem maw ïa u dikon jong ka Jerusalem, u Stephan, wat ïa u briew uba kum uta, shi khyllipmat U Blei u pynkylla. Ba ka jingkylli ka long, hato don kano kano kaba U Blei um lah? Haleluya. Ym don kano kano kaba U Blei um lah ban leh. Na kata ka daw, kaei kaba nga kwah ïa ngi lang iwei pa iwei, ko ki para bangeit ba ïeit, ba ngin wan da kata ka dohnud ban ong, Trai, me long U Blei bakhraw. Trai, ym don ka bym lah bad me. Ym don ka bym lah bad me, me long U Blei bakhraw. Teng teng u Soitan u ju wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban buh ïa U Blei ha ka box. Teng teng u Soitan u wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin sdang ban pyrkhat ïa ka jinglong jong U Blei katkum kata ka jinglah jong ngi ban pyrkhat. Hynrei kynmaw, U Blei jong ngi long U Blei bakhraw, palat ban ïa kaei kaba ngi lah ban mutdur, bad palat ban ïa kaei kaba ngi lah ban pyrkhat. Haleluya. Ym don kaba lah, ka bym lah ha U Blei. Kam long kaba eh ïa U Blei ban pynim. Ka bynta, lehse to, shuwa ba ngin poi sha ka bynta kaba lai, shuwa ban poi sha ka bynta kaba lai, nga kwah ban, katba nga kren sha u Saul jong ka Tarsus, ka wan biang ha ka jingmut jong nga ba ha ka por ba u Saul jong ka Tarsus u la kylla long u Apostle Paul, la wan ban introduce sha ka balang kaba don ha Jerusalem. Ba u Saul u la kylla. U Ananias nyngkong eh, shuwa kata u Ananias nyngkong eh um shym la ngeit. U ong, kumno lah ban kylla kat u Saul jong ka Tarsus? Nangta ki synran jong Jisu ha Jerusalem, ma ki ruh kim lah ban ngeit, Ki ong kumno u Saul jong ka Tarsus un kylla long u synran. Katkum ka Kam ki Apostol ka lynnong ba 9 dkhot ba 26. Kam Apostol 9:13, phin shem ïa kata. Ki ngeit, u Ananias um shym la ngeit. Ki briew, ki synran ki jong u Jisu ha Jerusalem, ha Jerusalem kim ngeit. Namar u la beh beiñ ïa ki. Hynrei kaei kaba u ïohi ka long ba ym don ka bym lah U Blei. Ki briew ka long ka bym i lah long. Ym i lah long. Hynrei ha U Blei baroh ki lah ban long. To ngin ïa phai bad nga bynta ba lai mynta, ka bynta kaba lai kam long kaba eh ïa U Blei ban pynthymmai. To ngin ïa ong lang haleluya. To ngin ïa ong kam long kaba eh ïa U Blei ban pynthymmai. Haba ong pynthymmai, ka dei ka jingtrei ïa kaei kaba la don lypa. Kata ka dei jingpynthymmai. Lada ka ïing ka la rim, ka rong ka la lip noh, la sop sop pailen, ngi kyrsut ïa sop pailen, ngi sdang ban ai rong thymmai. Kata ka dei kaba ngi ong pynthymmai. Ka kali kaba la rim ngi kwah ban pynthymmai pat ïa ka, ngi leit phah siat rong. Kata ka dei ka jingpynthymmai. Ka jingpynthymmai kaei, ka dei ka jingtrei ïa kaei kaba la don. Ïoh lehse don na pdeng jong ngi ruh ha kane ka khyllipmat. Mynno re mynno ngi la ïeit bha ban shakri ïa U Trai. Mynno re mynno ngi la don kata ka jingshitrhem ban shakri ïa U Trai. Mynno re mynno ngi la long kita ki nongrah ïa ka revival. Mynno re mynno ngi da long passion. Ngi da don shisha kata ka passion ban shakri ïa U Blei. Hynrei haba phi sdang ban peit bad ban khmih ïalade mynta, phi shem ba kita kiei kiei kiba la jia mynshuwa kim shym la jia shuh. Ka wan ka jingpjah ka ban shakri ïa U Trai, ka wan ka jingthait ban leit ka jingïaseng, ka wan ka jingbym bang shuh ban ïaroh ban mane, ka wan ka jingbym sngewtynnat shuh wat ban pule ka ktien jong U Blei ban duwai. Lehse ym dei tang kata. Lehse la jngai ruh na U Blei. Bun phew mail lehse ngi la jngai. Bun bun snem, bun bun bnai ngi la leh lyndet ïa U Blei. Ym don shuh ka jingpynkhih ïa ka dohnud, ym don shuh ka jingsheptieng, ym don shuh ka jingshitrhem ban leit ki jingïaseng, leit ki crusade, ki convention, ki conference, ym don shuh kata ka jingïajan wat bad ki briew ki jong U Blei. Kata ka dei ka jingwan lap noh ka jinglong barim. Wan lap noh kata ka jingjot, ka jingsarang ïa ka jingim. Hynrei kam long kaba eh ïa U Blei ban pynthymmai. Haleluya. Ngi shakri ïa U Blei uba ha u ym don ei ei ka bym lah. Para bangeit ba ïeit, to ngin ïa phai bad nga sha ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 37. Ka dkhot kaba lai, kiba bun ki dkhot ha kane ka step jong kane ka sngi, ki passage na ka Bible ki dei ki bynta kiba ngi la long familiar ha ngi. Wat kane ka bynta kaba ngin pule mynta, Esekiel ka lynnong ba lai, ka dkhot 37, ka dkhot kaba lai. Ka ong kumne. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Hato ka dang long possible ïa kine ki shyieng ba ki dang lah ban im? Ngi tip ba kane ka dei ka jingjia, ka jingithuhpaw ba U Blei u pyni ïa u Esekiel ba la ïalam ïa u Esekiel ha ka them jong ki shyieng kiba la tyrkhong. Ym dei tang ba la tyrkhong, ki shyieng ki la saphriang. Ym pat slem ïa apostol dang kren ïa kane ka bynta. Lehse ngam da donkam ban batai shibun kiei kiei, hynrei nga kwah ban shim ïa kane ka bynta kaba U Blei u kylli ïa u Esekiel. U ong, hato, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Hato ki dang long possible ban im? Te nga la ïathuh, A Trai U Blei, me tip ma me. U Esekiel u jubab ha kane ka rukom, ka daw ka long da la ka jong ka jingsngewthuh, u ong, kane ka la long impossible, hynrei A Trai me tip ma me. Haleluya. Ka mut u Esekiel u dang don ïa kata ka jingngeit ha une U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw. U ong, A Trai, me tip ma me. Me don ma me ka bor, me don ma me ka iktiar, me don ma me ka jinglah ba ba kine ki shyieng kiba la sapret, kiba la tyrkhong raw raw, ki lah ban im. Bad ngi ïohi shisha ïa kane ka jingjia ka long ba kine, ynda u Esekiel, U Blei u la ong Esekiel kren na kine ki shyieng, u Esekiel u la kren, ki shyieng ki la wan ban ïadait lang. La wan ka met. La long kata ka met ka baroh shirniang hynrei ym pat lah khih dang thiah. U Blei u ong ïa u Esekiel kren biang ïa ka lyer, ba kata ka lyer kan wan, kaba kren ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ynda ba u Esekiel u la kren, ka lyer na ki sawdong ka la wan ban rung bad ban pyrsad mynsiem ha ki, ba la pyrsad mynsiem bad ki la im bad ki mih kum ki paidlang ki jong U Trai. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei, ka jingthmu jong kane ka jingithuhpaw ka long, ka jingithuhpaw jong ki shyieng ba tyrkhong ka long ban restore biang ïa ki khun Israel. Ki khun Israel na ka por sha ka por ki la ïohi ïa ki kambah jong U Blei, ki ïohi ïa ki dak kylla kiba U Blei u la leh, ki la ïohi ba U Blei u la pynkat ïa ka duriaw kaba saw, ki la ïohi ba U Blei u la pynmih um na u mawsiang, ki la ïohi ba hapdeng jong ka ri khlaw bym don jingbam ban bam, U Blei u la phah ïa ka manna na bneng, hapdeng jong kata ka jingshit kyrang, U Blei u phah ïa u ri shon oh mynsngi ban pyntngen ïa ki, u ri shon oh mynmiet ban ai jingshai ïa ki, ban pynsyaid ïa ki. Hynrei wat hapdeng jong kita, ki Israel ki len biang ïa U Blei, lyndet na U Blei, phai sha kiwei pat ki blei, bad bun sien bun sien ki pynmong ïa U Blei. U Blei u ong, Israel, phi long kum kita ki shyieng kiba la tyrkhong, ym don jingkyrmen shuh ban nang im. Da ka bor jong phi, phim lah shuh ban im. Phi long kum kita ki shyieng kiba la sapret ha kata ka them, ym don shuh ka jingkyrmen. Hynrei U Blei u kren lyngba u Esekiel ban ong ba kine ki shyieng ki nang lah ban im pat. Haleluya. Dang lah ban restore. Lada don hapdeng jong ngi ngi sngew ba hato ka dang lah mo ba kan wan biang kata ka revival ha ka jingim jong nga? Ka restoration ka dang lah mo ban trei ha ka jingim jong nga? Nga lah ban ong ïa phi, hooid, ka dang lah. Ha U Blei ka dang lah. Haleluya. Ha kane ka khyllipmat nga kwah pat ban phai mynta u shabi ban ïohi ba ym don ka bym lah bad U Blei. Ngin ïa peit ïa u shabi ba ngin ïohi ba ym don ka bym lah bad U Blei. Tang uwei u shabi ngin ïa peit ha kane ka khyllipmat bad ki nuksa na ka Baibl, katto katne ki nuksa ban pynshisha na ka ktien ka jong U Blei. Uwei uta u shabi ba ngin ïohi ba ym don ka bym lah bad U Blei. Hebru ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2. Hebru ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2. To ngin ïa phai sha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 2. Namar shisha ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita ruh. Hynrei kata ka ktien ba la ïohsngew kam shym pynmyntoi ïa ki. Namar ym shym la kynjot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Phi, ka ktien jong U Blei kam shym la pynmyntoi ïa ki, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Ka daw ka long ba ym shym la kynjot lang ïa ki ïa kata ka ktien bad ka jingngeit ha ka por kaba ki ïohsngew. I apostol i ju ong, faith plus word, lane word plus faith equal miracle. Ka jingngeit ryngkat bad kata ka ktien, kaba ngi ngeit ïa kata ka ktien kaba U Blei u kren, ka pyni lane ka pynmih ïa ki kambah. Haleluya. Te u shabi ba ngin ïohi ba ym don ka bym lah bad U Blei. La ka long ban leh ki kambah, la ka long ban pynim, la ka long ban pynthymmai, la ka long ban leh ïa kano kano kaba u briew um lah ban leh. U shabi u dei ka jingngeit ha ka ktien kaba U Blei u kren. To ngin ïa ong lang haleluya. Ka jingngeit ha ka ktien kaba U Blei u kren. Phin phai biang sha kito ki nuksa mynne. Ha u Abraham, ha u Abraham tangba wat nym sngew ei ei ngan ym phai sha ka Testament kaba rim hynrei u Abraham ba la record ha ka Testament kaba thymmai, shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 4. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19. Ka dkhot ba 19 ka ong kumne, sngap ïa kine ki, kaei kaba la ïathuh da u Paul shaphang kane ka jingngeit ka jong u Abraham kaba u don. Shithi sha ki nong Rom 4:19, bad da kaba u long bym tlot ha kata ka jingngeit, um shym la ñiew ïa la ka met ba la kylla sdot noh lypa. Haba u la long jin 100 snem ka rta, lymne ïa kata ka jingkylla sdot noh ka kpoh ka Sara. Dkhot ba 20. Bad da kaba khmih ha kata ka jingkular ka jong U Blei, um shym la lyngngoh artatien da ka jingbymngeit. Um shym la lyngngoh artatien da ka jingbymngeit. Hynrei u la pynkhlaiñ, hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha kata ka jingngeit da ka burom, da u da pyndon burom ïa U Blei. Dkhot ba 23. Hynrei um shym la thoh ïa kata tang na ka bynta jong u hi ba la ñiew ïa kata ha u, hynrei na ka bynta jong ngi ruh, ha kiba yn sa ñiew ïa ka, ha kita keiñ kiba ngeit ha uta uba pynmihpat ïa U Jisu ba U Trai jong ngi na kiba ïap. Kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ïa kata ka jingngeit ka bym tlot noh ka jong u Abraham. Ha ka rta kaba la tymmen, ka met ka la sdot, ka Sara ka la kylla sdot ka kpoh jong ka. Hynrei u Abraham u don ïa kata ka jingngeit ka bym shym la tlot noh. Um shym la lyngngoh artatien ha ka jingbymngeit, ong ka Baibl. Phi i ne em, u bat sah ïa ki kular jong U Blei. Ka ktien, u la ïohsngew ka ktien kaba na U Blei, ka Sara kan sa pun khun. Bad u don ruh ïa ka jingngeit kaba skhem. Haleluya. Ka mut u da sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u kren. Haba ong ngeit, nga kwah ba ngin sngewthuh ïa kane para bangeit ba ïeit. Haba ong ngeit, ngin ym lah ban ong nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit. Ngin shu ong nga ngeit, nga ngeit. Hynrei dei ban don ka jingsngewthuh ïa kata ka ktien kaba U Blei u la kren. Haleluya. Sngewthuh ban apply ïa kata ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u la kren. Ryngkat bad kata ka jingngeit, phi da sngewthuh ïa ka ktien, bad khak ïa kata ka ktien, bad pyntreikam ryngkat bad kata ka jingngeit kaba khlem artatien, bad ngin sa ïohi ïa ki kam ba ki jong U Blei. To ngin ïa ong lang haleluya. Phi, kata ka dei kaei kaba ngi ïohi na ka jingim ka jong u Abraham. U don ïa kane ka jingngeit ha ka ktien kaba U Blei u la kren, ba u ïohi ïa ki kam ba. Nga kwah ban phai sha u syiem jong ka Judah, u syiem jong ka Israel, ta u dei u syiem Jehoram, u syiem Jehoshaphat. Ngin ïa phai bad nga na ka 2 Ki Syiem, 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 ter ter. Tang ba ngin ym ïa pule lut, ngan shu ïathuh ïa kaei kaba jia, khnang ban ym shim eh ïa ka por. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 haduh 20, na bynta jong phi kiba kwah ban pule ïa kane ka bynta ha ïing. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4. Hangne ka ïathuh ïa ngi, sngap ngan shu ïathuh ïa kane ka bynta. Kaei kaba jia ka long ynda ba la ïap u syiem Ahab, uba la synshar ïa ka Israel, la shimti ban synshar ïa ka hima Israel da u syiem Jehoram. Te une u syiem Jehoram, kaei kaba jia ka long ba une uwei pat u syiem Moab uba kyrteng u Mesha. Une u syiem Mesha u la wan ban ïaleh pyrshah ïa u syiem ki Israel, u syiem Jehoram. U syiem Jehoram ynda ba la bna ïa kata, u la ïawer lang ïa u syiem Jehoshaphat bad ïa u syiem jong ka Edom. Lai ngut ki syiem ki ong, u la ïathuh une u syiem Jehoram, u ong ba u syiem Moab kin sa wan ban ïaleh ïa nga. Ïa ngin, phi long la kloi ne em ban ïarap ïa nga ban ïaleh lang ïa ki? U syiem Jehoshaphat ruh u ong, ïa ngin ïaleh. U syiem Edom ruh u ong, ïa ngin ïaleh. Ki la ïaid lyngba ka khlaw, ki la ïaid lyngba ka khlaw Edom, ong ka Baibl. Bad katba ki dang ïaid lyngba kata ka lynti, hynñiew sngi lynti ki la ïaid ïa kata ka khlaw Edom. Bad kaei kaba jia ka long, ym don um ïa u pait ïa pom jong U Trai ban dih. Pyrkhat phi, hynñiew sngi nym ïoh um ban dih, kam dei kaba suk. Ki mrad, ki jingri jong ki ruh kim ïoh um ban dih, wat kita ki pait ïa pom jong U Trai ruh kim don ïa ka um ban dih. Te kaei kaba ngi ïohi hangto, u syiem Jehoshaphat. U syiem Jehoshaphat, ha ka, ngin pule tang kane ka dkhot ba 11, 2 Ki Syiem 3:11, ka ong kumne. Hynrei u Jehoshaphat u la ong, u Jehoshaphat dei u syiem jong ka Judah. Hynrei u Jehoshaphat u la ong, ym don hangne u nongïathuhlypa jong U Trai ba ngin lah ban ïakylli ha U Trai da u. U syiem Jehoshaphat, haba ym don um hangta ban dih ïa ki pait ïa pom bad ïa ki mrad, ïa ki jingri, u la kylli u syiem Jehoshaphat ïa u syiem Jehoram, hato ym don u nongïathuhlypa jong U Trai hangne ba ngin ïakylli na u kaei ka sur ba U Trai na ka bynta jong ngi, kaei kaba U Trai u don ban kren? Hangto la ïathuh ïa ngi ba uwei na ki shakri jong u syiem Israel la ong, o, don u Elisha hangne. U don u Elisha, la khot ïa u Elisha ban pynlyngkot ïa ka jingïathuh. Bad u Elisha kaei kaba u la ong ka long, u ong, phin ym ïohi ïa ka lyer, ka dkhot ba 17, u ong, phin ym ïohi ïa ka lyer bad phin ym ïohi ruh ïa u slap. Hynrei pynban ïa kane ka them yn pyndap da kata ka um ba phin sa ïa dih ma phi ruh bad ki jingri bad ki mrad jong phi. Bad ka jia shisha ha kata ka rukom. Kaei kaba nga mut ban ong ka long ba nga itynnad ïa ka jingngeit ka jong u syiem Jehoshaphat. Kata ka long ba hapdeng jong kata ka kut la bym don um, kin sa ïap noh. Ym donkam ïa ki Moab ba ki wan tur thma, kin ïap ha ka jingsliang um. Hynrei u syiem Jehoshaphat, nga itynnad ïa ka jingngeit jong u ka long ba u ong, hato ym don u briew jong U Blei hangne ba un kren ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka mut la don lypa ka dohnud ban ngeit ïa u briew jong U Blei. Haleluya. Don lypa ïa ka dohnud ban ngeit ïa kaei kaban mih na ka shyntur ka jong u briew jong U Blei, ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ki don lypa kata ka jingngeit, ngi ïohi ki kam ba ki jia. To ngin ïa ong lang haleluya. Phi u shabi jong kata kaba ngi lah ban ïohi ki kam ba, ka dei ka jingngeit ha kata ka ktien kaba wan kyrkhu. To ngin ïa ong sa shisien haleluya. Nangta ka Mary. Kumba nga la ong ïa phi, nga kular mynne, ngin sa phai biang sha ka Mary, ngin phai biang sha ka Mary mynta. Peit na ka Gospel u Lukas kaba ngi phai mynne, lynnong ba nyngkong dkhot ba 37. Ha ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 37, 38 ngan pule. Hangto ka Mary ka ong, naba u angel jong U Trai u ong, naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Dkhot ba 38 ka ong, ka Mary te ka la ong, ha khmih ka shakri jong U Trai. Ha khmih ka shakri jong U Trai. To kan long ha nga. Ka ong kumno, to kan long ha nga katba kum ka ktien ka jong me. Phi ïohi ne em, ka Mary ka ong, to kan long ha nga katba kum ka ktien ka jong me. Ka Mary ka don ïa ka jingngeit ha ka ktien kaba U Blei u kren. Hangta ïohi ïa ki kam ba. Haleluya. Ngim lah ban shu ong ngi ngeit, ngi ngeit lada ngim ngeit ïa ka ktien kaba kren. Ngi hap ban don ïa ka nongrim hangno ngi ngeit. Ai nguh ïa U Blei, U Blei la ai ïa ngi ïa kane ka written word, ka Bible. Bad ba ai ïa ngi ïa ki briew jong U Blei, ki nongïathuhlypa haduh kine ki sngi ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba donkam eh ïa ngi ka long ba ngin don kata ka unshakable faith, ka jingngeit ka bym lah ban pynkhih ha kata ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Phi kynmaw ne em ïa u rangbah shispah? U rangbah shispah, kaei kaba u leh ka long haba u shakri jong u la pang, la jan sa ban ïap, wan sha U Jisu. Bad kaei kaba, ynda ba la ïakynduh ïa U Jisu, u rangbah shispah u ong, to shu ong tang ka ktien. To shu ong tang ka ktien jong me. Mem donkam ban da leit ban mih sha ïing ban da buh kti ïa u shakri jong nga ba un ïoh khiah. Hynrei to shu ong da ka ktien jong me, te yn pynkhiah ïa u shakri jong nga. U Jisu u ong, ym pat ju shem ïa ka jingngeit kaba kum kane. Wat ha Jerusalem, wat hapdeng ki Israel, ym pat ju shem ïa ka jingngeit kaba kum kane. Namar u rangbah shispah u ngeit ïa ka ktien, kano kano ka ktien kaban mih na U Khrist u ngeit ba kan long ka kam bah. Haleluya. Phi, na kata ka daw, kaei kaba nga peit hangne ka long ba u rangbah shispah um dei u briew ba la attend ïa ki Bible study, ïa ki conferences kiba pher bapher. Um dei u briew ba la shong ha ki kjat jong U Jisu ban ïoh jinghikai. Um dei uta u briew ba la leit sha ki Bible school. Hynrei u don pat ïa kane ka jingngeit ba ka ktien jong U Trai ka don ka bor ha ka. Ngan pdiang ka da ka jingngeit ba ka kam bah kan jia. Haleluya. Ym don kano kano ka bymman bad U Blei jong ngi. Lada ngin pdiang ïa ka da kata ka jingngeit, ïa kata ka ktien kaba U Blei u kren, ïa ka ktien kaba U Blei u kren. Khatduh kane ka bynta, khatduh kane ka bynta, na ka Gospel u Lukas ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 5. Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 5. U Simon u la ïathuh ba u la ong, ko Kynrad, ngi la ïaleh shitom baroh shi miet, te ei ei ruh em ngim shym la ngat. Hynrei namar ka ktien jong me. To ngin ïa ong lang, hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ki jar. Phi, kaei kaba ngi ïohi hangne ka long sa ïa u Petros pat, u Simon Petros, uba la ïatong dohkha baroh shi miet, hynrei um shym la ngat ei ei ruh em. La give up, la sait ïa ki jar. U la sdang ruh ban pyrshang ban ai excuse ïa U Blei, ban ong, Trai, ei ei ruh em, ngi la leh, ngi la ïatong baroh shi miet, ei ei ruh em ngim shym la ngat. Excuse la don. Hynrei ainguh ïa U Blei ba u Petros u dang don ïa kata ka jingngeit ha ka ktien ka jong U Blei. U ong, hynrei namar ka ktien jong me ngan bret biang ïa kine ki jar kiba nga la dep sait. Ngan bret biang ïa kine ki jar kiba ngi la lum, ngi la pynkhuid, ka lieng ka la dep sait. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar biang ïa ki jar. Para bangeit ba ïeit, haduh katno ngi don ïa kane ka jingngeit ha ka ktien jong U Blei. Phi tip kaei, balei ba ym shym la jia kam bah ha ka jingim jong kiba bun? Ka daw ka long ba ngi pynrit ïa U Blei. Ngim shym la ngeit ruh ïa kata ka ktien kaba U Blei u kren. Hynrei lada ngin ngeit shisha, ki kam bah kin jia. O, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki la ngat shibun eh, ka dkhot ba 6, ki la ngat shibun eh ki dohkha, ki jar ki jong ki ki la sdang sa ban kat. Jan la sdang sa ban kat ki jar. Mynne kawei dohkha ruh ym ïoh, shymprong ruh ym ïoh, nga lah ban ong. Hynrei mynta haba ngeit ïa ka ktien jong U Blei, kam bah ki jia. U shabi ba ngin ïohi ba ym don kaba ym lah bad U Blei jong ngi. Dei ka jingngeit ha ka ktien kaba U Blei u kren. Ko ki para bangeit ba ïeit, to ngin ïoh ïa kane ka jingngeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa ngi na kaba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Ka bynta kaba ngi la kren ha kane ka step kata ka long, hato don ei ei kaba ym lah bad U Blei? Ka jubab ka long em, ym don. U dang lah ban leh ki kam bah. U dang lah ban pynim. U dang lah ban pynthymmai. Wat ym sngew kut lad ko ki para bangeit ba ïeit ban ong, nga la kut ki lad, la kut ki lynti ka jingim jong nga ha tmier ka jingïap. Nga la don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Jingeh la kat u lum-ba, uei ban ïarap? Phi la pyrshang ban wad ïa ka jingïarap, hynrei ngan pynkynmaw biang ïa phi ba ngi shakri ïa U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ngi shakri ïa U Blei uba lah, U Blei jong ki kam bah. Lada don napdeng jong phi, phi ïaksaid na bynta ka jingpynim, wan sha U Trai naduh ka dohnud bad baroh ban ong, Trai, nga aiti noh ïa la ka jong ka jingim sha me. Me uba pynkylla ïa u Saul jong ka Tarsus, me lah ban pynkylla. Lada don napdeng jong phi, phi donkam ïa kata ka restoration ha ka jingim jong phi, ïa ka jingpynthymmai pat, ïa ka revival. Phi la jngai, la jngai na U Blei, la pynsngewsih ïa U Blei. Phi la don da ki spah mail na U Blei. Kaba donkam eh phi ka long ba phin shu wan sha U Blei. U Blei uba pynwan biang ïa ki shyieng kiba la saphriang, kiba la tyrkhong, u long U Blei ba dang lah ban pynïeng pat ïa phi kum paidlang shipai jong U Trai ban ïeng na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Shah ïa nga haduh kane ka dkhot shuwa ba ngin duwai. Deuteronomy 29:29. Suk bha ban kynmaw, Deuteronomy 29:29. Ka ong kumne: Kita kiei kiei ruh kiba rieh ki dei ki jong U Trai, uba U Blei jong ngi. Kita kiei kiei kiba rieh, lane kita kiei kiei kiba ngim lah shuh, ngim lah shuh ban sngewthuh, ym lah shuh ban shemphang, ym lah shuh ban batai, ym don shuh mano mano ba lah ban ai jingïarap ïa ngi, ngim lah shuh ban sngewthuh. Kita ki dei kiei kiei kiba rieh. Kynmaw ki dei ki jong U Trai U Blei. Haleluya. Wat nym shim ha ka kti jong lade ban ong ki dei ki jong nga Trai. Ka dei ka responsibility jong nga ban leh ïa kane. Ka dei ka bor jong nga ban leh, hynrei kita ki dei ki jong U Trai. Kiba paw ki dei ki jong ngi, ba ngin ïoh leh ïa kine ki ktien ki jong U Blei katba kum ka hukum. Kita kiba paw ki dei ki jong ngi, hynrei kiba rieh ki dei ki jong U Trai. Hooid, ngim lah ban deny lehse ïa kita ki jingeh ba wan, ki jingpang kiba wan. Hooid, ngim lah ban deny ïa kaei kaba ki doktor ki diagnose, hynrei kynmaw, wat nym deny ruh ïa ka bor ka jong U Blei. Haleluya. Wat nym deny ruh ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ka jingim jong ngi. Namar ba ym don kaei kaei kaba ym lah U Blei jong ngi. To ngin leit ban pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga wan ban dem ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat jong kane ka step, ko Trai. Nga ainguh ïa ka ktien ka jong me, ko Pa ïeit jong nga, kaba la kren hapdeng jong ngi, Trai. Kaba me pynkynmaw ba hato don ei ei kaba ym lah bad U Blei. A Trai, ngi shem ba me long U Blei ba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew da ka ksangti ka bor ka jong me, ba ngi tip ba ym don kaba ym lah bad me, Trai. Me dang lah ban leh ki kam ba, me dang lah ban pynim, me dang lah ban pynthymmai, me dang lah ban pyllait, me dang lah, ko Trai, ban pynkhiah, me dang lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw, kiba U Blei, kiba tang U Blei ba lah ban leh, kiba u briew um lah shuh ban leh. A Blei jong nga, ngi donkam me ïa kata ka jingngeit ha ka ktien kaba me kren, ko Pa ba ïeit jong nga. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ba khraw ka jong me. O Rama Shande, ala Raba Khudi, ala Rama Shande. O ngi ainguh ïa me Trai, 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 ainguh ïa me Trai. O Rima Shande, ala Rama Yande, ala Rama Shande, ala Rama Yande. Ha kane ka por katba ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingduwai, baroh ngin duwai naduh ka dohnud, baroh ngin ïohi shisha ïa ka jingkhraw ka jong U Trai. Katba ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingduwai ha kane ka khyllipmat, nga kyrpad tang iwei ar ngut lehse na pdeng jong ki nongrwai kin sngewbha ban wan shane shakhmat ban rwai kawei ka jingrwai. Bad ma ngi baroh kiba dang don hangne ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingduwai, ngin ailad ba u Mynsiem jong U Blei un trei hapdeng jong ngi. Bad kito kiba donkam shisha ban ïohi ïa ki kam bah jong U Blei, kito kiba donkam shisha ban ïoh jingduwai, kiba don hapdeng jong ka jingkut lad jong ka jingim, kiba don hapdeng jong kata ka jingeh jong ka jingim, la kat ki lum bah, phi khmih lynti sa tang ki kam bah jong U Blei. Ki don hangne shakri jong U Trai ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka khyllipmat. Kito kiba donkam jingduwai, lehse phin wan shane shakhmat, ngin duwai na ka bynta jong phi. Ngam kwah ban shu pynkut ïa kane ka jingkren tang kumne, namar ngam tip ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba donkam shisha ïa ka kam bah jong U Blei. La ka long ban pynim, la ka long ban thaw thymmai, la ka long ban leh ki kam bah. Ha phi lehse phi ïohi, o, ym don shuh, ym don shuh ba lah ban leh. Lehse phi ïohi ïa ka jingbymlah suda. Hynrei khmih lynti, U Blei jong ka Sarah, U Blei jong ka Abraham, U Blei uba lah ban leh ki kam bah, U Blei uba lah ban leh ki kam bah ha kane ka khyllipmat, U Blei jong u Ezekiel, U Blei jong ka Mary, U Blei jong ki briew ki jong u kiba la mad ïa ki kam bah, un leh ïa kajuh ka kam bah ha ka jingim ka jong phi ha kane ka khyllipmat. U long ujuh mynnin, mynta, sha ki bymjukut. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Katba ngi dang rwai katto katne tylli ki jingrwai, bad katba ngi dang dem lang ki khlieh ruh ban don ha ka mynsiem ban wad ïa U Blei. Kito kiba donkam jingduwai, sa shisien pat ngin ym pynslem ïa ka por. Phi lah ban wan shane shakhmat.